Kublai pi bero ki bas ngautanat ban page ya ke video jonga na kapor shikapor. Ublai unkur khu kurdo ya pi. Pope Francis wala don prapa prasnam kerta ula syak sumar ha hospital gamili harum nadu ka khatsau tarek rempang na kadau jong kecingpang double pneumonia. Haga khatway tarek Lber ka Vatican kalapan pau ba ka jinglong jingman kala kham ibiang. Handrei ka jingpang kadang don dang ne hi kumju. Hi doktor kila ong ba ukpa bakhuid uklam don shu ya ka jingma haga benta jong ka jing im. Handrei ki doktor ki hapan peteng ban sumar yu ha hospital shu hakini kisngi. Wala yo oxygen therapy bar hakato katne ki jing sunshar da ki mechanical ventilation ban yarap ya ka jingring sem jing u. Wad ha pedeng ka jing don ha hospital Pope Francis udang ya itre halor ki kam jing u. Haga shipau tarik Lber ula shim benta lengba ka online haga jing penyai nem ha Vatican. Kabar ki ya kas ribu news nam nadu bala orung larung syaka Jesuit novitiate. Ula penring da ka audio message ban penpau ya ka jing sengangu ya baro ki pakrisyan yu lengba ka jing duwai ki jing sneng bat ka jing krisyan bala yu hakini kesngi. Ka Vatican kadang yai penbena khubor Shaphang jinglong jingman jong upa bakhuid jingi Pope Francis. Wat la ka jinglong jingman jong u kala kham ibiang handrei ki doktor ki dang peteng ban page ban sumari u. Tungin yai peteng ban krisyan ya upa bakhuid jingi Pope Francis kenang bon yu no ya ka jing koit jing khiah ka bapura.